Ka jingai mynsiem bad ka jingkmen ka la mih paw ha ka Meghalaya Games, ha kaba i Kong Marbarisha M Pdah, 44 snem ka rta, i hap ban pynbit pynbiang ïalade ban ïakhun ha ka jingïalehkai syndah lang bad i khun kynthei jong i, i Toyaibha M Pdah, ba dang 24 snem ka rta. Bad kine arngut kin ïakhun lang ha ka Senior Women's category ha ka 10 meter bad 50 meter rifle event, bad kawei pat kan dei ha ka 10 meter bad 25 meter pistol event. Ka jingïaid lynti jong kine arngut ka pyni shai ka jingkhlaiñ ka ïing ka sem ban ïaid ryngkat lang ban pynurlong ïa ka jingphohsniew ka jong ki. Kane baroh ka la wan long hadien ba i Kong Marbarisha i sngew ïoh mynsiem na ka jingsngewtynnat ka khun ban siat pistol. Bad katba dang ïaid ki por, i ju ïalam ïa ka khun ban shah hikai ha ka siat pistol bad ai mynsiem ïa ka khun. Haba ïohi ba ka khun ka kiew ha ka kam ïalehkai ha ka jingïakhun bapher bapher, ka Kong Marbarisha ka la sdang ban ïaid thymmai ka jingim jong ka ban mih shakhmat ha ki kam ïalehkai. Nga ai khublei ruh ïa sorkar ba ka la plie lad ïa ngi ha kane ka rynsan ïalehkai, kumjuh ïa ki khynnah bad ki rangbah ruh kumjuh ki, ngi lah beit ban ïalehkai. Khublei ruh ïa ka sports department bad ïa ka government ba ka support ïa ngi bad ba ka la ai lad ïa ngi ba ngin shim bynta ha kane ka games. To drugs and let us make this state a drug free state.